Ka New Trap Integrated Territorial Organization Riboy District, kalapan ramjur ya ka National Highway Authority of India, namar ka jingpan kiyo dor khajna ya ki kali ki bayat lang ba ka toll gate kabadan ha paham maulan arpomer. Ka organization kalaong bakal long ka ba oms ngoy ha baki bor badai pet ya kani ka toll gate kin dan kuna arsha ya ki kali ki bamdon ya ki fastag bat kani ka kta shibun ya ki pajba. Yo ya kini ka complain halor ka jingsim lane halor ka jing kalum ka jinglum ka jungki ya kini ki commercial vehicle lane kini ki car ki jeep ki van ai amar ba kum ga RTI ka bangila file man house nam arajar ar boar ka bangila bang tu ba ka dor ka dei sanpo dong ka nang ta kini ki light commercial vehicles light school vehicle or minibus ka dei sanpo dong ka te kat ba ha kini ka jingtho ka ba manta pa dei ngilap kane ka jingtho ka dei jong nam arajar ar plai jong ubanai balai pat ngilap ru angne kala change ang dor ka ba kedai pesan tengka mutang sistem kamut kala change kena kador ke bakishim ndai wala kataru tada kadon kum kata ka notification ka baki ai ka jingtip ana kum kita jingtip sau pajba obobun ubalang kamut ba adis upajba un omsa shu apdeng ka umdum lane un omsa shu apdeng ka jinglengo ndai ka basnyu lengo kalong batang sistem kamut kala change no da kipau tengka kamut kane kala kata matli matyong ya upajba obobun ubalang khamtam ya kibadai ki trai jaka jongga Riboy district kibadai ki nong bala sngi da ka basu bala haga jinge kamai da ki kali motor haga ba kikit ki ba kirong kikit ki ba ya ki mar ki mata ki ba yalit panhap nangne satai sane hendrai dal apoi hangne haget pade hatol get ki shim kabu tang leng ba da ita ifastak namar bakani ka company nahai ka kwa ban penyat yau ya kane ka fastak ka jungka tang namar ba kini ki light motor vehicles ane ki van ki Maruti ki car tada kitu ki bomdon ya kini ki fastag ki sim double no ki fine double no ya kategor ka jongki namar ba hangne la tho sai ba ya kini ki car ki jeep ki van ki light motor vehicle ki sim kendai pusan tada kitu ki bomdon ya kini ki fastag pade ki fine double no ya kata ka kendai pusan tengmot kala po ya du sispa sapo kendai pusan lak sispa kendai pusan kemud kila sim double no kemud kane kata matli matyong bat ka ngila ru ban ong kadai ka jingfos ka jong kadai ka company na hai ba ki hap banle ya kadai ka fastag tang ban penya yau ya kadai ka fastag ka juki hato kata banle ya kata ka fastag ka shong hagamon ka jonga ka shong hagamon jong uwe uar ka shong hagamon jong ububun ubalang ladangin le neng gimle ru ka shong hagamon ka baglaj lut ka jungi ke balai kin supan bor yang i bangin le ya kata ka fastag ba maki kin yo profit ba maki kin yo ya kata jingyo na kata jing peniat ka jungki ya ka fastag te kanehi kakta matli matyong ya kamai ka kaji jong upat ba unong sungsnong jong ka them ka Riboy ka jungi namar khamtam le ubadei unong sungsnong jong ka Riboy ula hapan perkhat bahai ke namar kane ka tol ka don hapo Riboy wala ka taru dang sim kabu udang fine double ya kata ka ba ohna pensim ngila benong ba kidon ki plai le ya ka fastag tada utu badon ubale ya ka fastag unmat sim katkum katuga dor jong ka fastag utu bomle ru unmat sim katkum kane ka dor bakila pha katkum kane ka dor ka plabu napo ka company jong kana hai balai un sim double pade ya utu bomdon ya ka fastag u fine double ya utu bomdon fastag but u claim sim ya kane ka dor ka plabu na ka company na hai ndre u fine double ya bomdon fastag ndre kane ngasngau ban ong dak basai ba kadai ga jing force ka jungki kadai ga jing penbor ka jungki ban peniat bakin yo nong na ketiga fastag bakin le ya fastag bat ngasngau ru ban ong kumba kila change ya kane ga dor kumba kila change menu arjar ar kumba ngilap ka RTI kaya dak wi ga dor peuse henry ha ka ba mata tang sistem pa de haune arjar ar play ngila yo dak wi ga dor ngila lap dak wi ga dor balai umla ban ai tang ha inews lane balai umla ban ai notification ya upaj ba obobun balang khnang ba upaj ba obobun balang hapo ka them Riboy ka jongi ba umsa lengo ba umsa umdum ba untip ba kumta kila change ya kata ka dor khnang ba kane kan persung lengo yanga bat yapi kane dalile ngimla bantiang bat lada udang yaile kumne ngasngau ban pha ka kerwo ka basai lada undang yaile kumne kane ka tolget angne ba undang sim double ane undang fine double udang penkiu susu ya ka dor jongan ka jingsim ka jongu khamtam ya ki kali kamai jongi ML10 ki jongi hane po Riboy kamot ngi nang liang jong hitio Riboy hi ngin ombanse
Panayaran syakman ni ban se ban ya mi badan ban ya fight adu ban da job ya kane ka issue namar kane ka ta matli mat yong ya unong bala ujungi hang ne unong kamai ujungi hang ne uparari uparathan ujungi hang ne baki ya pen kiu ya kador baki ya shim lagi kali kamai baki pen kiu ya kador kat baki mon baki ya le ya kane ki fastak baka company na hai ka pen bor ya upat ba ban ya le ya kane ka fastak kane nagaliang jong ka hitori boy ni pha ka kerwo ka basai Shopee upat ba unong susnong jong ka them riboy ka bi jungi bangimla ban priang ya kum kane ka jat bakile ki maki bakinle maki kat baki mon kat baki sobha nagaliang jong hitori boy ngimla ban priang ya kane bat ngiburu ka thong bangidang lin mi sakmat ha office rekam jong kana hai ka badon ha po silong bat ngindang lek pha iru ya ka dorkas ya ka jingtho saka office jong DC ngindang pha ru ya ka jingtho saka office jong kana hai halor jong ade ka jingle ka jongki ya kum kane baki pen bor ban le ka fastak